khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Hato phi kwah ba ki jaiñ jong phi kin khuid bha? Pyndonkam da ka Oswell Soap. Phi lah ban ïoh na baroh ki dukan. Malam ni, ngi sngew ban pynpaw ïa ka jingsngew ïa phi ki media, ki press, namar ka jingshah sngewbha jong phi ïa ngi ban wan kum ka jingpyntip ha khmat jong phi bad kumjuh ruh ha khmat jong ka ri bad ka jaitbynriew haba ïalei bad ka jingshah thombor, ka jingshah deilang noh jong ka hima jong ngi nangtei napoh Hima Langrin. Te ki don ki paralok kiba ong kumne ba kane ka dei ka internal matter, kane ka kam ïing jong ka Hima Langrin. Te hynrei na ka liang jong ngi ka Seng Samla Hima Langrin ngi sngew ban pynpaw ïa kane ka khubor bad ka jingkyntu ruh ha kajuh ka por. Ka long ba ban pynlong ïa ka jaitbynriew ki dei ki lyngkhot bad ki jingsnoh lang jong ki hima. Ka jingsnoh lang jong ki hima bapher bapher ka pynlong ïa ka jaitbynriew. Te halor kita ki nongrim ngi don ka jingsngewkhia. Namar balei? Hangne hapoh ka Hima Langrin jong ngi mynta ngi don ar tylli ki bor synshar. Kata ka bor synshar ka long ka management board bad ka hima. Te lada kane ka jingmih jong kine ki ar tylli ki bor synshar ka pynkulmar jingmut ïa ngi ki khun ki hajar. Ka pynkulmar jingmut ïa ki paidbah bun balang. Ka pynkulmar jingmut ïa ki nongkhaïi ki nongpateng hangtei hapoh ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Sa kawei ruh ngi sngewthuh ba kane ka long pyrshah ïa ki riti synshar hangne hapoh ka Ri Khasi. Nangta ruh ka long beaiñ lada ngi sngap namar balei, ka long kumno hangne hapoh ka hima hapoh ka Ri Khasi ngi lah ban don lane ban pdiang ar tylli ki bor synshar. Te na ka liang jong ngi ngi la leit ban ïakynduh ïa u Chief Executive Member i Bah Titos Chyne, ba long u CEM jong ka KHADC, ban pynsngew ïa kine ki jingeh jong ngi kaba ngi kum ka Seng Samla ngi lap ngi shem kaba don hangtei hapoh ka hima ka jong ngi. Te na ka liang jong u CEM u la shim khia ïa kane bad la phah, la refer ïa ka jingthoh ka jong ngi, ïa ka jingrah jong ngi sha u EM Elaka, Bah Pius Marwein. Te ryngkat bad i Bah Pius Marwein kum u EM in charge jong ka Elaka bad i Joint Secretary jong katei ka Elaka, ki la ai jingmut ïa ngi ba ngin leit ban ïakynduh u Syiem, ngin ai ka jingthoh lane ngin pan ka jingpynshai haba ïadei bad kine ki ar tylli ki bor synshar kiba mih hangtei hapoh Hima Langrin. Te na ka liang jong ngi ka dei ka kabu kaba biang eh ba ngin ïoh ban pan ïa ka jingpynshai ka long ha ka 26 tarik jong u bnai May une u snem 2023 ba ka Hima Langrin ka dorbar, ka don ka dorbar pyllun jong ka Hima Langrin. Te hynrei ngi la wanrah ïa kita ki mat ki jingkylli jong ngi, ngi la pan ki jingshai ha khmat jong u Syiem, lyngba ha khmat jong u Syiem hangne hapoh ka dorbar paidbah. Te hynrei na ka liang jong u Syiem, na ka liang jong ki Myntri Lyngdoh, ki pynpaw beit ba kim kwah ban jubab. Ki pynpaw beit ba kim kwah ban jubab, bad kaei kaba ki pynpaw ka long beit ba kaei kaba leh ma ki kum ki khun ki hajar ngi dei ban pdiang. Ngi dei ban pdiang beit, bad lada ngim pdiang, lada ngim hun, katkum ka jubab jong ki hangtei hapoh ka dorbar pyllun jong ka Hima Langrin, ki ong ïa ngi ba lada phim hun ïa kaei kaba ngi leh kum ka hima, lane kum u Syiem, lane kum ki Myntri ki Lyngdoh, lada ngim hun ka mut ba la phah ïa ngi ban leit shapoh Supreme Court. Ong ïa ngi lada phi kwah ban challenge ïa nga, wat ju challenge shapoh dorbar hima, challenge shapoh Supreme Court. Te ka jingkylli kaba ngi buh ka long ba hato ka Supreme Court ka dei ka traditional authority lane ka District Council ka dei ka traditional authority? Te balei kine ki khlieh nongsynshar jong ngi hangne hapoh ka jaitbynriew ki pynshlur beit ïa ngi ban leh kine ki kam ba ïadei bad ka aiñ? Ka mut ba kane ka jingpynshlur jong ki ba ngin leit shapoh kita ki court ka dei ban pyntlot bor lane ban pynduh bor noh ïa kita ki traditional authority ki jong ngi. Ka mut ba ki Syiem lane ki hima lane ka District Council, ka mut kita ki dei ki traditional authority ki jong ngi. Te namar kata halor kine ki nongrim, namar ba ngim ïoh ban pynsngew hapoh ka dorbar hima jong ka Hima Langrin, ngim banse ngi wan ha khmat jong phi ki media bad ki press ba phin pynsngew paidbah ïa kane ka khubor ban rah ha kylleng jong ka jaitbynriew, bad ruh ban rah ha kane ka khubor na bynta ki khun ki hajar jong ka Hima Langrin, khamtam kita ki khlieh 18 snem shajrong, ki khlieh shynrang napoh ka Hima Langrin. Namar balei? Ka la don ka jingpyndonkam bakla jong u Syiem ruh, kaba u la phla hapoh ka dorbar hima ha ka 26 tarik. U ong ba haba pynsngew ïa kata ka report ka jingpynlut jingpynsep ïa ka pisa, ka jingdon jingem jong ka hima, u ong ba 77 lak la ai bai kynshew ïa ka pisa jong ka hima. Te na ka liang jong ngi kum ka seng samla, ngi pynpaw ïa ka jingsngewkhia kaba khraw haba ïadei bad kane, ba naei u Syiem jong Hima Langrin u ïoh bor ban leit ai bai kynshew ïa ka pisa jong ki khun ki hajar. Bad kaba ngi sngewsih ka long ba ngi bun nangpoh ki khun ki hajar jong Hima Langrin kiba shem lanot, kiba shem jynjar, kiba duk, kiba kyrduh. Te balei kim peit kim jngoh ïa kiba kum kine? Ki don ki balang kiba pher bapher hapoh Hima Langrin, kiba tang ka ïing mane kim pat don bha. Te la kane ka dei ka revenue kaba wan napoh ka Hima Langrin, balei kim pyntyllun ïa kane ka kam na bynta ban wanrah ïa ka roi ka par hapoh ka Hima Langrin? Te kane ka dei ka jingeh kaba kum ka dong ka thaiñ ngi ïakynduh. Namar kata, namar ba ngi sngewthuh kiba bun napoh ka dong ka thaiñ, ki khun ki hajar jong ka hima ki sngewthuh bha ïa kane ka jingeh. Khamtam ïa kane ka jingmih jong ki artylli ki authority, ki sngewthuh bha. Pyrkhat ïa ka jingmih kaba mih 15 klur, la ïasam ïa ka ïing jong u Syiem 7 klur shiteng bad ïa ka hima 7 klur. Te ka mut ka hima ka dang don hima shuh. Te ka mut kumba ka paw bad kumba ka long mynta ka long ba ka Hima Langrin um don hima shuh. Namar balei? La divide ïa ka authority, ïa ki bor synshar. Ka mut u Syiem jong Hima Langrin u dei noh tang u synshar khlieh briew. Kaba kane ka management board ka synshar ïa ka properties, ïa ka jingdon jingem, ïa ka jingmih jong ka hima. Te halor kita ki nongrim ngi pynbna ïa hangne ba ki khun ki hajar jong ka hima kiba phi don ïa ka jingsngewkhia, ka jingsngew kitkhlieh na bynta ban ïada ïa kane ka hok jong ngi, ka hok ka jong nga ka jong phi, ki khun ki hajar jong ka hima, khnang ba ngin skhem kata ka hok long trai man trai ka jong ngi. Ngi pynbna hangne ba na ka liang jong ngi ka seng samla ngin sa pynlong ïa ka jingïakhih ha kine ki sngi, bad kata ka sdang naduh ka 16 tarik bad 17 tarik. Kaba 16 tarik ngin sa pynlong ïa ka jingïakhih kaba sdang hapoh Kensohsan, kan sdang da ka jingpynshai paidbah, bad hapoh Plang Niloi ha ka 17 tarik. Te kane ka long ka jingpynbna na ka liang jong ngi ka seng samla ba halor kine kiei kiei ki jingbym lah shah shuh jong ngi ban shu peit lane ki bym lah shah shuh jong ngi ban shu pun ïa ka jingshah lilam bad ka jingshah pyndonkam bakla ka hima, ka jingshah pynduh ïa kata ka bor ka iktiar jong hima. Na ka liang jong ngi, ngi mih shakhmat mynta namar ba bun ki paradong pathaiñ ki jong ngi, ki khun ki hajar jong hima, ki sngewthuh ïa ka jingeh, hynrei kiba bun kim nud ban mih shakhmat, ki sngewthuh ïa ka jingeh jong ki tang hapoh ïing, tang ha ki dukan sha. Namar kata mynta ka kynti ngi na ka liang ka seng samla ngi shim ïa kane ka sienjam ba ngin hap ban ïaid shakhmat ban ïada na bynta ka dong ka thaiñ, ban ïada na bynta ka hok jong ki khun ki hajar, ban pynneh ïa kata ka hok long trai man trai. Bad sa kawei nga kwah ban kynduh hangne bad nga kwah ban kren hangne ka long ba phi ïohi ha ka por ba ngi ïakren bad u Syiem, u Syiem u ong ba ïa kane ka management board la treikam la da ki phew snem mynta. Bad la ïasuk da ki myntri ki lyngdoh bad u Syiem khnang ban wanrah ïa ka suk ka saiñ hapoh ka hima. Te kumno ka lah ban long bad ka lah ban jia ban ong da ka jingïasuk kaba ong yn ai noh lane pynkylla private land ïa ka hima? Kata ka dei kaei kaei kaba ngim lah ban pdiang da lei lei. Bad nga kwah ban ong hangne ka long ba lada u Tirot Sing u set ha ïing byndi bad u shah ïap hapoh ïing byndi na bynta ka khyndew ka shyiap, na bynta ki khun ki hajar, balei u Syiem jong ngi um lah ban ïeng ban ïada na bynta ka hok jong ngi ki khun ki hajar, na bynta ban pynneh ïa kata ka hok long trai man trai jong ka hima ka jong ngi? Namar balei lada um don shuh ka hima, ngin ïakren jaitbynriew sa kaei pat? Kata ka dei kaei kaba ngi kwah ban phah ïa kane ka kyrwoh. Phi i, haba ïadei bad kane ka management board, la pynmih ïa kane ka management board naduh u snem 2011. Ki pynlong ki khot ïa ka dorbar ha u snem 2011, ha u bnai October, 20 tarik, ki pynlong ïa kane ka dorbar da kaban rai ban pynsngew ha khmat jong ki khun ki hajar ban ïasuk ïa kata ka kam ka jingïaknieh mat, ka jingkwah pynkylla private land bad ka jingkwah ban ong ïasuk bad ka hima. Te ha por ba pynlong ïa kane ka dorbar, Ka la don ka jingpynsngew bad hashwa ba kin shim ïa ka resolution ban ong ba ki khun ki hajar ki ai ïa ka jingmynjur. Na ka liang jong ki myntri ki lyngdoh jong Syiem bad ki paidbah na wan dorbar, namar ba wan bad u slap uba jur bha ha kata ka por. Te namar ba pynlong dorbar habar, kine ki paidbah ki la ïapra lut. Te ki la ïapra, te ynda la rang u slap ki mut ban pynlong biang ïa ka dorbar, ban wanrah biang ïa ka resolution, ban wanrah ïa ka jingïasuk, ki paidbah ym don shuh. Te haba kut ki leh noh ban pynsan ban ïoh ïa kane ka resolution ban ong ba ki la ïasuk ban pynkylla private land noh ïa ka Hima Langrin, ïa ki katto katne ki lyngkhot khyndew jong ka Hima Langrin. Ki paidbah ym don shuh, te ki leh kumno ki ïoh tang 50 ngut ki nongsaiñ. Te ha kata ka por ki leh kumno tang ban ïoh ïa kane ka ban pynkylla private land, kane kata ka ban wanrah kata ka joint properties hapdeng ka hima bad ki riewshimet. Ki pynbna kein ba ong ba kan don ka jingplie ïew hapoh Nonghalam. Ba kino kino kiba kwah ban shong dukan te sngewbha ban saiñ, te ai da ki jingsain ha ki kot sada. Te u paidbah mano ba kwah ban plie, ban leit shong ïew haba ym don kam don jam. Ki kwah ban leit shong ïew ki leit saiñ ïa kata. Te bapli kine ki paidbah jong ngi hangtei napoh ka Hima Langrin, ki khun ki hajar ki shah ïalam bakla bad mynta ki la kylla lang kñia. Dei pynban ma ki mynta kiba lilam ïa ka hima ha ka jingbymtip, ha ka jingshah ïalam bakla, ha ka kyrteng ban plie ïew, pynban ka resolution ban submit sha ki bor jong ka aiñ bad ki ong ban pynkylla joint properties lane ban pynkylla private land noh ïa ka katto katne ki lyngkhot khyndew jong ka Hima Langrin. Te haduh kine ki sngi lyngba ka jingshah ïalam bakla jong ki katto katne, lyngba ka jinglong lang kñia ka jong ki, ka mut ka Hima Langrin ka la long sohpduk hangne hapoh ka jaitbynriew jong ngi. Bad kane ka jinglong sohpduk ka Hima Langrin mynta ka wanrah ïa ka jingduhnong bakhraw ïa ka jaitbynriew. Namar balei? Ka revenue kaba dei ban leit shapoh ka KHADC lane ban leit shapoh ka District Council kan ym leit shuh. Namar balei? Ka 1/8 share kaba dei ban ïoh napoh ka hima, mynta ka hima ka la ïa divide hapdeng ki riewshimet bad ka hima. Te ka District Council ka ïoh sa ka bynta jong ka hima, hynrei jong kine ki jong ka private land mano ban ai ïa ki. Te kane ka ktah haduh katta katta ïa ka burom ka ijot jong ka hima. Kane ka dei ka jingsakhi jong ngi hapoh ka 26 tarik hapoh ka long dorbar paidbah. Te i la pynsngew ba na ka liang ba ha por ba submit ïa ka report, ban pynsngew paidbah ïa ka report jingpynlut pynsep, u Syiem u ong ba ka 77 lak ka dei kaba ma u la rah ban ai beit kynshew. Te na ka liang jong ki khun ki hajar ki la ïeng ha katu ka sngi hapoh dorbar, ki ong shano phi leit ai beit kynshew. U ong nga ai beit kynshew sha ka ministry jong nga. Te ngim tip ka ministry jong i ka don haei. Tang ba kaei kaba ngi ïohi ka long ba ki bun ki palat, ki bun ki khun ki hajar kiba dang duk, kiba kyrduh, ki bym ïoh bam, ki kum shiliang, ki sem shiliang, ki balang ki bym pat don ïing mane hapoh ka Hima Langrin. Te lada jin ba kine ka revenue jong ka Hima Langrin ka tuid nyngkong eh sha ki khun ki hajar, katno kan long ka jingkyrkhu khraw mynta jong ngi. Te hynrei kaei kaba ki leh ka long ba dei ai sha kiwei ki ministry. Te ngim pyrshah ïa kata ka jingai beit kynshew, tang ba phi lah ban ai beit kynshew ba bun beit katkum ki aiñ ki rule jong ka Hima Langrin. Namar ka aiñ jong ka Hima Langrin, ka act ka rule ka long ba shuwa ban shim ïa kano kano ka decision making, ïa kano kano ka rai, ka dei ban wanrah ha ka dorbar paidbah. Bad lada u khun u hajar ba wan dorbar um don shuh uwei ruh ban pyrshah, ka mut lada wan 100 ngut baroh, 100 ngut ki la mynjur ïa kata ka jingleh jong u Syiem lane jong leh jong ka executive dorbar, ka mut ba kata ka la long aiñ. Hynrei lada don tang uwei ruh ba pyrshah, ka mut kim lah ban leh ïa kata. Te hynrei kaei kaba ki leh ka mut ki shu leh dor dor, hynrei ki shu wan ïathuh ïa ngi ba la dep ai beit kynshew 77 lak. Te ka pynlyngngoh, pynsah lyngngoh ngi ka long ba la buh ka jingkylli ngi ka long ba long U Blei mynta um pdiang shuh ïa kata kaba 10, 20 tyngka. Imat la pdiang beit tang ka bai kynshew ba la palat lak. Te kane ka dei tang ka jingkren jong ngi, te hynrei ngi kyntu ïa ki paralok kiba ïohi, ki paradoh, ki parasnam ki jong ngi ba ki hap ban sngewthuh ïa kane ba ngim dei ban shah ïalam bakla, ym dei ba ngi pyrshah ïa kata ka bai kynshew, ïa ka jingai bai kynshew. Tang ba ka bai kynshew ka dei ban ai na lade shimet, ym dei ban ai ïa ka hok jong ki khun ki hajar. Bad sa kawei ruh ai da ka jingïahun lang, ka jingïawan lang, te kata ka lah ban dei ong ka bai kynshew. Te mynta ka jingkylli kaba ngi buh ka long ba wat kata ka balang ruh hato ka nud seh mo ban pdiang ïa kata ka bai kynshew 77 lak kaba pynkylla long sohpdung ïa ki khun ki hajar jong ka hima. Kane ka 15 klur kaba ïasam ka hima bad ka ïing jong u Syiem, kane ka dei kaba wan hapoh ka land compensation, kaba ka jingtih surok napoh 25 Mai ter ter haduh Nongjri.